jing ngaya kabashai halolum batling bakatembang Jisu angan nung itno yami kakular blay kam la banduna jing shai jang u blay jing shai jang u blay men sim jang as blay daburan blay hallelujah men bat ngayai wai ngayai ro you Jisu jangan sao dong yang yaki sengye ki yai ka tak dum ya unong pen im kim la ulang jing shai ha u jing dum kam don a krong jang u nga ya ya senda jing shai jang u blay jing shai jang u blay men sim jang as blay daburan blay hallelujah men bat ngayai wai ngayai ro you Jisu jangan aka jing shai ba perna kayai klen ngatur syaprang sya lain chublay kabar wai ban bak mengan yai yai dayat ajing shai kajing iglay jing shai jang u blay jing shai jang u blay men sim jang as blay daburan blay hallelujah men bat ngayai wai ngayai ro you Jisu jangan Kublai pi barok ki bapet ya gani gaji kai bari basha skor gani ka jinga sam ti ka te ka jomlai haga ni ka por ta haga teng ka thiang tam ka jong Jesus ngai ka blai biang pi baro sa hisin pat ya ka por ka pi ai ban sangat ka te ka jomlai ban haga ni ka por ka ta nga kwa ban ya pusan lang na ka ji kai jong ka te ka jomlai na ka sti ka ba ar ka jong Petrus ka nong ka balai ka khot ka ba ning kong hado ka ba kut bat nga kwa ban pulih ni ka por tang ya khot ka ba khat lai bat ngan thon ra ya ka yaki bentai ke belakran pat hagani ka nong baro ka wei hagani ka jing sam ka jonga na ka tin ka jong blai haga khot ka ba khat lai u Petrus u thok ne henrei yaki beneng ki batmai bat ka khendo ka batmai ka ba kum ka ta ka jing kular jong u ngiya khmi lenti ha ki ba ka hok ka shongsa henrei yaki beneng ki batmai bat ka khendo ka batmai ka ba kum ka ta ka jing kular jong u ngi ya khmi lenti ya ki ba ka hok ka shongsa i hang ne ba u apostle Petrus ula keren khindiat shapang ka beneng ula keren khindiat shapang ka beneng hagani ga khot ukren shapang ka beneng ga thmai ka khndo ga thmai ka jingkular ka jongblai ba ka jing khmi lenti ka jonga pa ka jongpi ya ga jingkular ka jongblai habang ikran shapang ka beneng dan shibun ba kaba iha ban ya wat jingtip na ka kti ka jomlai
bat kadai ka subject ka bayar bah hado kata-kata handai ngakwa ban beteng na ka we ni ki jihikai ki jonga hakani ka por kadai tang kendiat syapang ka beneng tang kendiat syapang jong ka beneng dan sibun bah ki jinglong syapang ka beneng handai ngara saka we per ka jinglong hani ka por syapang ka jinglong jong ka beneng ba ka beneng kalong ka basisha ka beneng kalong ka basisha. Heaven is real. Art Petras lain lenong kai thu ingi na do kor khot ka ban kong ter syapang ka jingkular ka jong blai syapang u Jesus Christ kata ka jingkular ka jong blai syapang u Jesus Christ kadai hai bedai bat ka jingwan ka ba arsian ka jong u ka jingwan ka ba arsian ka jong trai jong Jesus Christ kadai ka ai ka ba blai ula kular bat ya ka ai ka ba blai ula kular u blai on pendep ya ka jingkular ka jong u hai ke wei ni ke jing hikai ke ba ngila ya menswa ngila keren syapang ke jingkular ke babon bha ba blai ula kular syapang ka jingwan ka jong Jesus Christ ya ka jingwan long brio ka jong Jesus ya ka ni ka perthai but ya kita ke ba blai ula kular la pendep but dan sibon ke pat ke jingkular ba blai kular syapang ka jingwan ka ba arsin ka jong Jesus bat ngangai scam anang pendep ya kini bat blai on pendep ya kata ka ba ula kular te ka we ni ke jingkeli ke ba hap man pelong yo apostol Paul bat Petrus hukum jo ban tho na ka por ke por balai ba Jesus Christ on wan biang sya ka ni ka perthai balai ba Jesus on wan biang sya ka ni ka perthai la pipule ka ni ka nong ka ba ar ka ni ka sti ka ba ar jo Petrus nong ka balai ka ba ngala ong mene ka ni thu ingi syapang ka jing artien jo gi brio syapang ka jing bamla baniai ap jo gi brio syapang kata ka jing sya kran ben jo gi banget ha ba dei ba ka jingwan arsian ke jong Jesus ha ka ba kila keli kita ong hangno kata ka jingkular syapang kata ka jingwan ke jong utrai bat ni kum ke banget ni haban ai ke jubab haba kimi kum kini ke jingli wat hado kini kisi ba mentah te ka jing ka ju ka we ni ke jubab ka dei ya ka bangin don kam syo bangin tip balai ba Jesus wan biang on wan biang sya ka ni ka perthai ka ba ningkong ya ka bangin don kam ban tip utrai jagi on wan biang sya ka ni ka perthai namar ka ni ka perthai kam dei ka yeng song ne ka jonga ba ka jong phi Jesus angan lech ban pen kre ya ka jaka ya phi pa rang la de ban pen kre ngan wan shao no ya phi kat kum ko gospel jong yohanes nong ka ba khat sao kat khot ka ban kong ka ba ar ka ba lai ula kren syapang jong ne te ka perthai kam dei ka yeng song ne ka jonga ba ka jong phi ublai lech ban ulech Jesus la lech ban pen kre pat on sawan shao pat yangi ka ba ar pat nginan kam ban su tho balai Jesus on wan biang sya ka ni perthai namar ka beneng ka de ka jing mi enti ka ba khrau tam na ke jing community baro ngidan sibon ke jing community but nangno kimi kini ke jing community kimi namar ba ublai ukular habadan mano bakular ni community but ka we ni ke jing community ka ba hamadrang na ke jing community baro ka ba manga phi ku ke bangai hau Jesus Christ ka dei ka jing community syapang ka jingwan ka jong utrai ka jingwan ka jong utrai dei na makna daw bau Jesus on sawan biang syagani ka perthai batsak sakawi pat ka ba la kular nam ta jong aba jong phi ka dei ka beneng ka dei ka beneng ka bo blei la kular te la ong ba ha ka we ni ki jing pulie ha ka we ni ki jing ha ka we ni ki skul ba jong ka tien ka jong blei la lech ban ai jing kentip la lech ban ai jing kli ya ki ba bon ba ki breu ki kli ya ka ni ka we ki jing kli ki ong manu bakwa ban lech beneng manu bakwa ban lech beneng ane kambon ni ki juba baglayo ki dei ba baro lajan baro ki ong ngi kwa ban lech sebeneng lajan baro ki kwa ban lech sebeneng ma ka thong hi jong ki brio ka thong hi jong ngi kum ke banget ka dei ya ka bangin lech sya ka jaka ka bo bleu la pen kre ka yeng song ne ka bangi khot ka beneng te ka beneng ka dei ka ai sagoi par ka jingkeli ka ai ka beneng ane syanu ka beneng ka don kini rik de ki jingkeli ke ba labon ba ki ba keli bat ka labon ru ki juba ke ba ai bat ngidan kam ban su tho ba kum ke bangai hau Jesus Christ ka beneng ka dei ka jaka ka ba shisha ka beneng ka dei ka jaka ka ba shisha ka mot ba ka beneng kam dei ka jingmu dur jong no re jong no kam dei ka badan tang ha ka jingmut jing perkhat
jong Gibril handai ke ba shisha ka ba la tho ka ti ke jong blai ha ka gospel ke jong Yohanes ha ka nong ka ba san ha ka nong ka ba nong ka nong ha ka khot ka ba san phuai ha ka por ba Jisu la khot ya u Petrus la khot ya u Philip bat la khot ru ya u Nathaniel ba kin wan ban buat ya u bat u Nathaniel ha ka jing aratin ke jong u ula perkhat ba ula ong kom no la ban mi unang itu lupa jong blai na ka sinong Nazaret handai Jisu ula ong ya Nathaniel shisha nga ong happy pen sayo iya ka beneng bala ple bat ke angel ublai ba ke kieu ba ke hiar ha ukun ubrio pen sayo iya ka beneng bala ple ba ke angel ublai ba ke kieu ba ke hiar ha ukun ubrio kada kamot Jisu wan se kani ka pertai ban pen sutu yagi brio syapang ka jingsisha jong ka beneng ula ong yo Nathaniel ba umdei tak ba un shu ngau ba kadan ka beneng umdei tang ba un shu mat syapang jong ka beneng umdei tang ba shu mudur syapang jong ka beneng handai unda yo I dalaki jong ki khmat syapang kani ka beneng ka bombot ba ka beneng ka dei ke ka basisha ka beneng ka dei ke wangila ban yo I ha ka wei ka si ha ka kitab sam gul nong balai pulai ka khot ka khat saw ka keren syapang ka beneng bagadai ke jaka ka bau trai udon ke jaka ka bau trai udon ani ke jaka ka bau blai usyong ha ka kitab jong Jeremia nong ba khat yo ka khot ka khat arong ka beneng ka khet ka buram ka jong blai ha ba keren syapang ki khet ka bang ka dei ka jaka syong ka jong blai pat ha ka kitab jing kut pau nong ba khat ar ka khot ban riu ong ba ka beneng ka dei ka jaka ka bala pen kre dau blai ka beneng ka dei ka jaka ka bala pen kre ka bala thau da ublai hi te nama kata tongin suthu baga beneng ka dei ka ba shisha sakoi par ka jingkli ka ba nga ong mene ka dei ka jingkli ka ba ong shanu ka ni ka beneng ka don ka dei ka jingkli ka bala bon bhai ki nong kli ba ka dei ka jingkli ru ka bala yo shibon bhai ki jubab rei namar bang empat yo iya ka beneng menta wala dan sibu dan ru kibri kibang bakela kam bakela iya ka hakini kisi lagalong basisha ne ka bam shisha handai tang ka we ka juba ka bang sup bhai ngi bangila ban yo syapang ka jing shanu ba ka bele ka don shanu ba ka beneng ka don nong ka dei pila ban syam ha ka siti sikibru ha ka nong ka ba khatar ka siti sikibru ka nong ka ba khatar ka khot ka ba ar hado ar husaw hang ne unong tho sikibru u ai ka jing penserium syapang kumno ba ki ri kho ha ka testament ka berem ki la let bar ki la poi sha ulum sinai bar ha ka jing poi jong ki sha ulum sinai kemla ban rong hado ka jaka badon ublai namar ublai ula ong ya u Moses ba un ha ban bo ya pot usam kenang ba baro kinamla ban rong sha ka jaka maka dei kejaka ka ba kentang kejaka ka ba khuj kejaka ha ka ba blai udon ha kejaka ba blai udon hang ta ka bedeng ken ka don bat u nong tho skibru ha ka ni ka nong ka ba khat ar ha ka khot ka ba ar hado ar phausaw wong gumne hendrei pilawan ha ulum seyon bat ha ka nong ba u blai ba em ha ka Jerusalem ba ken jabneng bat ha ki ba bon pat lang ki angel ki bamla nyosho ha ka jigeseng ba bat ha ka balang jong ki bala khaneng kong ye ki bala tho kerteng ha beneng bat ha ublai nong bishar ki benrio baro bat ki men siem ki ba hok bala penjanai bat ha u Jisu Kris uksyang ka jutang bathmai bat ha ka snam ka jing sunraj ka ba keren ye ki ba khambha ban ye ka jong u Abel bat u nong tho ki bru ne wanra ya ka ne ka jing nu jor ha pedeng ulum Sinai bat ulum Sion ulum Sinai bat ulum Sion ka jingkli ba kibri ki kli kyong shanu ka beneng ka don iso ba ka dan jengai ba nangi hadu kata dei ka jingai ka dei tang ka jing sotho ka jingi bat ka jing don ka jingi ya ka jinget syapang jong ka di ka beneng ti ka jingai ka dei tang ha ka be dei bat ka jinget ti ki breu ja ka testament ka brem ha ba ki lech shajan ulum Sinai
บัดเกมละมันรงชาโดชาวลมสินายนมาละโบปวดละโบซ้ำนาอุบเลยบัดเกมละบันเลชตานมาอุบเลยดันหังตานากันนี่ก็จริงโยอีจงกีหากตัสเวมริมชากตัสเวมทมายอีละเครนสพังอุลมเซียนบัดอุลมเซียนอุลองกระดอร์กระดักหากบามังอีกุมเกบังเอมันตาฮาวยิสุคริสที่ดันหาจันจงกระเบนงยิมลองจงไงนักตากระเบนงฮันไรอีจันนามารฮาวยิสุคริสที่ดันหาจันจงกระเบนงละดังยิมปัดป่วยรูชะตาฮันไรดันหาจันจงกระเบนงกับมุดบาki angel ki jong blai ki don saudong jongi ki ba e ki ba than ki bala let no haswa jongi kim jangai na nga ban bhi ban ngim long jangai hiru na ublai long ha jangai nangi namar ublai ulong ka beneng nam ra jonga ba jong phi deu yo nes ha ka jing yo i pa ko jong kitab jing pen pau ula kran sapang kata ka dor ka dar ka ba shai ba sapang jo ka beneng ngim la ban batai benia ka ba yo nes ula batai ha ka ni kitab jing pen pau Bendong ke baar huai, hendak ulang bayar ke surak lasiang, dah ke siar ke banela, ya ke kerdap lasna, dah ke maulenai, ya ke kenro, lakir, dah ke mau kodor. Bahkan ni katau tangkat kum ke jing sotu ke jong beriau, sepang ke jing kodor, sepang ke jing itnat, kabam lak kot syu ke jong beriau, dah ke bor berkat ke jong beriau. Nama kata ke jing itnat jong beneng ngangitkan kampalat bani kita ke mau kodor, ke maulenai. Bani ka kesiar ka banela we ni kinong yalap ya ka ktin ka jong blai ki por mo shau bakdeng u David Leninger u yatho ya kani ka khana sapang we breu beruspa hado ka ta bat ha ka da ka jing ruspa ka jong u loang ba ula hab ban e no ha kani ka perthai ula hab ban e no ya ka spa ba ka jing don ka jong em ka jong u bat shwa ba on let no na kani ka perthai ula duai ho blai Pada baula dua yang belai wang syak yang awangan rak kat dokan ni kijing don kijing em kijong a. Ulai sai bad belai. Pada kata kijing sai kijong u belai wang to. Melak ban rak ya kata kijing don kijing em kijong me. Dia ong bau na lapoi syak ketika kerdap jong ka beneng. Sya berung nak sya beneng. Lawan u Petrus baula cek ane ula tuat ane ula keli ka e ketu ba merak haki senduk ke jome bat utau de temen baru spa wang kini ki jing don jing em jonga kini ke spa jonga ka bangan don ka bangan ra dau Petrus wang mla melatip ba mla barai ai na me wan sekani ke jaka utau wang em alapan jing pet no blai ba blai la sya nga bangan ra dau Petrus wang la ka long kum ta tongan sya eme dai sya ba men rong satai nga kwa ban tuat swa ngat wa ban pech wa ka e ba mera ba andau la tuat kita kesenduk ke jungu wala khliet wala pech wala ban au ni uru teman wala ra kita kijing kodor kum ka kesiar bagi mau kodor ki badan hapo jong kita kesenduk ke jungu ba thabawi iya kita ka kesiar ke wala ra utau uru teman beruspa baru Petrus wang yakini mekhen kodor pech ya kita kesurak ba setai ditang kijing siang ke badan ke balabo habeneng kini tangki la siang ya kesurok tak kini keksiar kini kim long kodor ROM kini ke jihikai ke penpau ba ke beneng ke deke ke bau blai wala pen kre bar ke jing tenat ke jongka kalong ka ba hado karata de habakum ta ke beneng kalong ke shisha bat sagawi par ke jing keli kalong manu banlet sakata ke beneng ke bau la pen kre de ngai baro kitu ki balayo e ke jipinem lingbau Yesus Kristus ken ya poi sha kata kebeneng ke boleh lapor kre kitu kiru kuat baro ki bak milanti ke jingkular ke jomblai nado menengkong nado benshwa nado boleh lapor long ya kan ke pertai ki milanti ya ke jingkular ke jomblai syapang ke jing penem wala ra ke la yap ne ke la khlano na ke pertai haba kempat yo i wat yo kun jomblai u Yesus Kristus handai ki don ke jingat ki don ke jing milanti ya kata ke jingkular ke jomblai syapang ke jing penem kita kini yo banlet lang saya katakan jingim bom jukut saya katakan beneng kabau blai ula pen kre te nama kata manu bandai saya katakan jaka kadai kata kabau blai ula bo na kamta janga badan pi kadai lingba ka jinget ka magidon how Jesus Christ baro akiba how Christ bar kiba au community ka jipen embu blai lingba Jesus Christ ken yo bandai saya katakan jaka te kabomot ba ka jingkut i ka bakat do ka don tang arli ka jingkut i ka bakat do ka don tang arli batang arli hi ka peneper sepang ka jingkut kawai kadai la ubriu un pelut ya ka jing
kut ke jong u haga jing yap ka bom jukut lani bagi khot ka dujok lani ubrio un pulut ya ka jing kut jong u haga jing em ka bom jukut ka balong ka beneng hiken handai ngidon ka ni ka jing up community kum ke bangai how Jesus ka jing up community ka ba krau tam ya ka jing kular ka ba scam ka jong blai bangin yo man lai shabeneng te we baro babu ka jing how Jesus on yo ban lai sha ka hima ka jong blai sha ka beneng ka ba blai la pen kre nam ta jong we baro ki ba shania ha ka jing kular ka jong blai shawan pen kut kwa ban ai kat ko ni ki jing pusan dan ki ba la tho ha ki ni ki jing tho dan ki jing tho ki ba ai ki jing kai nam ta jong a ba dong phi chapang manu ka ni ki jing li ka bang manu bala man le sebeneng ubriu ula man le sebeneng klem ka jing ko jing khia arangi pang la ka pang ka do ka no ru arangi ngimdan ka met ka basat yo ba klain ru kan mau ngila man le sebeneng klem ka jing ko jing khia ru ngila ban poi sebeneng klem ka spa ani ka jing dan jing em ru ngila ban poi sebeneng klem ka nam ka buram ru ngila hi ban poi sebeneng klem ka kerteng ka bapau ha ka ni ka perthai ru ngila hi ban poi sebeneng klem ka jing nang ka jing start ru ngila ban poi sebeneng klem ka kam ka jam ru klem jam ru ngila ban poi sebeneng klem ka jing sumar giriti ki dustor ru ngila ban poi sebeneng klem ka dor ka babah breu ka dor ka itnat ru ngila ban poi sebeneng klem ki parlok ru ngila ban poi sebeneng bat la ban dan sibun lagi pau hajat lagi dau bangila ban poi sebeneng henrei ubriu on omla dan lei ru ban lei sebeneng klem ukres henrei ubriu on omla dan lei ru ban lei sebeneng klem ukres nawar kata ukres udai ka jing pentikena nakam da jonga ba jong phi bangin yo ya ka beneng bangin yo na ka beneng di kata ka dei ba apostol Petrus ulakran ha ka ni ka sti ka ba ar ka jong Petrus nong ka balai ha ka khot ka ba khalai ka bangila puli mene hendai ya ki beneng ka ba thamai ka khando ka ba thamai ka ba kum ka jing kular jong u ngiak mi lenti ken mau ngi yak mi lenti ka ba kum ka jing kular ka jong blai bau Jisu on sawan biang sya ka ni ka berthai bania lamno yang aba de phi sya ka yeng bo blai la pen kre ka bau Jisu long ha ka ka banga ngalong phiru phila ban long kani ka wei ne ke ji kai shapang ba ka beneng ka long ka jaka ka ba shisha ka beneng ka de ka jaka ka ba kham kut no tang ha ka jing sngo ban ong bangi sngo ba ka dan ka beneng ani ngi mudur ba ka dan ka beneng ha ka beneng ka de ka jaka ka ba shisha tien jumlai ka long ba shisha kerani ka ba shisha bat ka beneng ru ka ba thok tien jumlai ka de ka ba shisha nakam ta ka buram ka jumlai tungin im ka jing im ka bau Petrus ong bangin ya pen khoi no ya ka jing im dai ka ni ka khot ba khat wai ong ka dai ya phi ban long ha ka jing long jing im ba khoi ba ka jing long ru blai ka dai ya phi ban long ha ka jing long jing im ba khoi ba ka jing long ru blai naman ngi don ya ka ni ka jing kular ka ba im jing kular ka ba scam ka jing kular ba ka jing community ka ba na ka jing community baro ka de ka ni ka jing community ka ba halotam ublai nda kurkhu no ngi ha ba ngi sngo ka ting jublai nam ta ka buram jongu amen